Baro ang idon la kabenta bangi di benshim bat bendap ha kane ka jingim. I Dr. Darimeka Kharbuli ilong iwe nakinuksa ha bangi gran shapang kata kabenta ka bakerpang. Isamla Darimeka ilong ikun meningkong nakilaingut shipara ba idon. Wat la kum ka kena isyam ba imdade ka kena ka bastad kum balong lang kiwe ki para kelas. Henry de ka jingtre minot bat jingtre shitom jong i kabaya rapat ya i banjam nakawi katong syakawi pan. I Darimeka i ya kami mariang bat iju pulut por man ba ila man syangkai pengat balik jengok kai ya ki Jakarta mai. Na pedeng kiwei pat ki jing sultanan ki bajan bat ka do no jong i kalong ru bandan lang bat ki kena kelung bat ban pelut por bat ki iju pelong ru ya ki charity programs lani ki jing ai sngoba ya ki kena man ba ila idon santali ki ksau ya menta ba iri bat ka jing i jong i ya ki merat kalong kawei na ki benta ka bakongsan ha ka jing im jong i amtang ba iit yakini kimrat ba iri Henry iju airu ka jingerap yakiwei pat kimrat haba isyam ba kidon kam jingerap hakabaya dei bat kabam kidawai bat kiwei nadu ba ilastang man smotho yaki jing angnud ba idon gum ka khana ka mansim jong i ka tharang ba inlong kum inong hikai Henry le si ka benta ka bakerpang balabu ya i ka long bandon ha ka dentistry ka jinglong dentist pat ka jong i ka long ka jing ku do ya ka shnong ka thau bat ki shnong ki ba marjan ha ka ba na ka we ka por sha ka we pat i ju persang ban ai ya ki awareness programs ne ki jing ai jing tip halor ka jing don kam jong ka bniat ha ka jing im jing ki brio iju penlong ya ki camps prepare ha ki shnong ki thau ban ai ka jing shakri bat jing erap ya ki nong shong shnong bat dai na kani ka daw bangi ju ong ba ka benta ba ublei ulabu na ka benta jungi iwei pa iwei kalong ka ba kham kraw ban ya ka ka bangila mudur na ka benta ka jing im jungi shimet Kublai pi barok yang sobai pi syakawai per kabenta jang ka program jingi ka Rympei. Menta ka singi dan hapdeng jingi ya Dr. Darimeka Kharbuli i belong ru i dentist. I bela kloy bandan dengkat bat ngi ha ka ni kapor ban sam ya ka jingi ai lenti ka jong i. Nadu ki jing bat ki jing job ki bai la hapan man. Te ban tip company a syapang jong i aling dia pai shi menta. Kublai doktor ni yang sobai pi syaka ni ka benta jong ka program jingi ka Rympei. But kumbang Juliet na kawai kapor ni ju persang manon ra ikiriu kentai na ki kam ki jam ki ba pair ban sam ka jingyat lenti ka chongki te kendiat le si na ka benta ki parlok ki ba pe yang imo kin itu company asu shu ya pi lawan pe itu ya ladi ki jing sultanat ki jongpi bat ki benta jong ka jingem ka jongpi kublai pi kong kublai baro ro ki badan kat bat ngi hang ni mo ka tim jong ka dudashan te ngade i Dr. Darimeka Kharbuli and nga shong assessment la kharu yang ha kani hi ka jaka te nga pendep ya ka schooling jong amo ya ka class 10 nga pendep na po pain mount school ha usnam 8000 khandai te ha u 8000 khatwei pade nga pendep ya ka high secondary jong na po St Margaret High Secondary School ken naka science stream dadap nong tu pade ngalit join ya kani ka biochemistry mo kumbalong kiwi mo ki para kana ngidon hi itu i jing artatien ne ka jing bun jing mu chimparkhat hakom ka to ka porma tingi ngilong mla ban so thu ngin ya chani ni ngin ya chate ni ngin ya chani te ngaro ko balong lam kiwi par hei te ngaro ngadon kin ka to ka jing klumar jing mun te ning kong nga le shwa ha po snantnis ya ka biochemistry arbani nga join ya ka biochemistry mo te kadi ka subject ka ba biang tang ba kamde pat re ka banga smutanat mangate te nang to pat nga tho exam no ya kani ka agriculture ken ka ba don katika university ka don ha po Allahabad ku shekot ka shiats te nga tho exam te nga clear kata ka exam te nga li join no sa hangta ken mo arbani nga join hangta te ya kata ka chaka te nga smutanat ba kata ka course rong smutanat ba ka banga pulia namar ba kadi agriculture te long hap ya di bit pat kalum kawa ki agriculture to mo te ka long bit kum hayeng ken nga sngo kum banga don cha shnong te nga smutanat ken ya kata ka chaka hangta te
ngadon hang to kumba Albany mo te da ngadon hang to te hakawi ka sngai pat ki phone yang ana yang kan ki ong yang aba katuka entrance bang la tho bon ka entrance mo shaban poi shakatuka final end there tingya tho bon ke entrance te ki la phone bang ana yang ki ong ba pay pila yo no yaka kene ka dentistry te back no ki angel pay song no kitar wan no sha yang kan te hakata ka por bangala sungutunat te bangan pulih te bangala sungutunat te ngas ngudia wata ka mensiama ngaklem la ben penwandur ba habang la biang te hang nei bilia mo nga haben le so shata kat bay ka dentistry le ka de ka en bangam jumudur hire banga kwa ban le ta longam judon hire kom kata ka kumadon kidon ki bro ki balong ki latip no dang sedang nga kwa ban long doktor nga kwa ban long engineer tang ba kidon ba ki bro ki balong kum mangaro mo ki badang long dak tien padang jong no confused mo la don hakum ka crossroad ngin le stai na shnai na ngim long ngim stu reken te hakum ka por pat nga shu shani be hayeng nga shani ki me ki pa jonga ye nga me thai jonga nga bala guide nga tanga shu shani beng ong ki la kham he ben nga te me long la kham snu thu ba ken mo te nga la long la ngam ning kong ngam pat don ba ta kamon ro tang bang ong ngali tanga dang khana ngan tip nga en mo te nga buat be ken ya kata ka jing lam den te jong ki me ki pa tanga le be ya kata ka kos ka ba ki pa ken te nga house niam aracher khatwe how September pat te nga la join no pat saya ka dentistry ken nama ni so tu Dr. Dari ba kum ba pi mentan mo ni kulma jingmon kum ki kena shanungin pai ke ikisin jam bangi di benshim na ka benta kalawai ke jungi pat bun sin ni ju shania tali telano haki ki bla khamrang ba yang imo kum ki pa la ni ki hinmen la ni kinong pen ilenti kum man ong no tingi so thu ru ba ka ni ka dentistry ka de ka ba piklem kwa na do ning kong ba pin shim la ni nga klem dur hi piklem dur le sin na ka benta na benta geladi ti hinre namal ba kalong kum ta le ngi so thu ba le si ki jing e ru ki ba bun ba pila ha ban ya ling ba na ba kadek ika ba pikram kwa ban ya mo ha kan kalan kindiat le si Dr. Dari la da pila ban batai shiki parlok jungi mo ki jing e ki pa pikendu ha padeng kan ka dia ha baning kong te ka jing ya bangai kendu de tang bat la dei hai bat nga shimian kata ka ba ki khodak tien padeng confusion ka jing bun jing mo jing berkat te ka interest jonga ka long hawe ra ka en kabala wan pat ka jing jonga ka long da kom we ken nga khamlong interest ba ya ka literature ya ka kam hikai mo nga khamlong interest ba ka ta tang ba nga khamyo ada ben le ha ka to kalan te long ngala yo na pat ben le ka dentistry mo te bo bang yo ben le ka dentistry ha ka bening kong tang kham sngu thu ire ka to ka subject namar ba kadi ka en ka bang klim mut rete ben poi shata tanga klim sngu thu re ka subject te ka subject ro kadi ka we sa ka we ro ka ngapuli sa Karnataka mo sa Bangalore te ka we bangai kandu ro kadi ka tien ka thlien namar bangi kum ka subject dentistry hi ngila long ni haban kle mo na ki bro ni haban kle na ki bro phi pang kum no phi smo kum no phi long kum no ma te kum ta ken te kata ka we ka jing ya banga kandu ka jing ya sa ka we ban ya kandu pat ro kam di hi ka jing pule ka basuk wah kamdira ka jing pulek ka basuk ni don shibun ki subject naduk ka ngiap ban pulek phang ka kliek ngiap ban pulek phang head and neck li tingi la haban pulek lupa te hawan te ka we ka jing ya pada ka duk nama bangam ngamdira ka kena start nga shutip ila jong ba ngalong ba ka ngam da don than te kata ka jing start hanga tang ba ka jing minot ken te kata ka di kecing ya kan bangai kandu tang ba kini kecing ya ng bangai kandu dang apet pat menta hanga madon hakane menta kilong tang ki en ben klan ya pay hadian habot long ka ben motivate biang kan ya pay hadian habot namar ba de pem ya kandu pada tang kum kita kecing ya ro te mod long film long bro pat hireken ma namar ba dina kecing ya ai ba pin la ben long bro te hadian ro amang ni sotu Dr. Dari ba hoi le si barok khat kum manchong no ki khna puli mo gi pherte ka jing la ban sotu ya ki te kum manchu panon kam da ka tin nong wei le si ki don ki ba kloi ba ki long fast learners lani ki slow learners lani ki don ki ba kham duna ki belong average mo ki khna puli hindring ni sotu ba la da kum pi amatan la da ngi minot pan ka ru kam long ka ba
But yo iru ya kata happy kum kata kanuksa mo ha kata ka benta ba da ka jing minot plala ban long brio kum ne mo wat la hap deng kita ki jing ki ba pla ban man plala ban penmi na kum balai teli ki klinik mo plus dang ne I klinik I berin ban sam ya kata ka jing start ka jong pi ka jing nang ka jong pi ban ai kata ka jing yarap ka jing kershan ka jong pi ya ki ban ba ki nong pang ko man chong no ti kindiat Dr. Dari la da pila ban tu ya ka jing ya lenti ka jong pi halor kata ka bentapan te po bang ali school pang wadan hapain maun em te ha class 8 nga kan mama te nga feel ken te ha ka to ka por ben feel class 8 kla long ka en ka balong along nak ke berjenjar kam dia tak berjenjar tang yang ngaru shemet mo yikimi ke pa jong ngaru mo kisngo kumbani tang class 8 ola feel mo kata ka jingkrian ken dan benin le ang enya jing em class 8 ola feel tang class 8 la feel long dan kata ka jingkrian ngakum shemet ro ngasngo hi kata ka feeling of rejection baki ong nak tien pareng feeling of rejection from your friends feeling of rejection from mo naki surrounding people ro tang ba ha ka to ko por ngasngo thuo badang am feel dah katu kapor em long nganem minot hire nganem dan pa hire kumbang dan minta kasngaiken te kata sya kadi ka we ka jing ya ka bangala ya kendu ken ha ka jing em tang ba kato ka jing feel jong apat long ngam kam ngakam sya ra ya ka bakan kan long nok kum kading penkyang ken te ngalong ngap nangan nang minot shushu nganang pulia shushu knang ba ngatep bang ba ka hard work em beki ong dak tien pareng hard work beats up everything te kalong nok kum ta ken haba piminot te ubli ro unum I hire pai haba piminot te ubli ro uya kan ya pai mo te kata sya ko we ka jing ya ka bangai nglai kan du mo na mar ba bisisin ba pila feel ki bro ki pet ya pai da kum we hira mo katuka jing pet jing ki bro ya pai ki along ni la feel ding ka tai ta te ni le sya no mo long no kum ta ken te kum bang ong ya pai men ya ro ba ha ka por bang adon class 12 mo ka interest jonga ka di kam hikai literature long te ka literature tengah klemyo apa ra ben le cha kata kalan te long no banga la ngit no ki kemik pa ho kitip kam ba mo te ka long ia pat yang bangan cope up ha ka to ka por nama ba ka de ka subject ka ba ka klem don jing mo jing perkhat mo ningkong bilang ngas ngutu pa kata ka jing le borba ka jong uble mo nama ba ka dentistry ka de ka subject banga klemut dur re ngam ong re bangam kwa re banga klemut dur re bangan poi shataken tang ba bilang ngamut dure na marbanga ngade ka bro ka bapang benit bata nadu dangret wa ngam judon jing pang in hamiat tang ka benit bai bakan pang ben te nadu lais nyam sos nyam ngala smuthu ya ka to ka jing pang ngala smuthu ya ka to ki presidia da po yang to po dental clinic ngas smuthu ya ka to ka jing tieng ban le dentist ma tengan sa smuthu hadien ken ba ubli ubu yang hang nei kenang bangan smuthu iki bro ro ba dekiwan shanga kumno ka jing pang jongki bilia ki khlung ki tieng banwan chi dentist hakano ko rukom bangala ban treat bahaya ki namar ba ubli ubu yang hang nei namar banga ngala experience teh ya kato ka pain barok khon kata em ngan sa smuthu dangala join dentistry dangala poi to ka college ma ningkong tengah klempat smuthu hira te dangala join ka ka college hang tapat em wadat kidon kita ki jing ya ro ma kidon kita ki jing ya ro henrei nga smuthu pa ya kata ka purpose ken bagi ong dak tien pareng mo ya kata ka benta ka bala bu uble yang bilia bangan don hang ta tanu dang ta dengan sedang pat bangan smuthu nat ken ya kata ka subject ma tengah smuthu ro ka we haba pe habala bu benta uble em haba pitre belong la bu benta uble pe yang to pitre hok atat ya ka kam la chong pin job beta pin job bet namar ba ubli te un bu benta yang ngi hak en ke bu la amang he na ka benta ka jongi ma long mangi ki bro ngi nem tip ra ka en ke bencha shadien tang ba ubli utip kham she ba hadien san sniam ros niam ka en mo la don lupa ka plan la don lupa ka map ya ka jing em jong pai te ha ka to ka pon ngala shani bitang ka me pa he bro me thei te nga shani bet he tang ro ka jing lam te jong ubli ken te kin diat ru pin batai sha phang kin ki clinics ke pa pidon Dek ningkong opo ba ngawan pai sya po shnong ma ngawan pai house niam 2020 banga dia lihat ya ka masters nang tiao tengwan pai 2020 te kata ka jingwan pai jonga shnong ro ngaklemut dur hira ban play clinic te hajing em jonga em la shulong bet ki en ki banga mudur kim urlong re komta bet ki en ki bala bu benta ublie ki urlong khamba long kalong no khamba ka jing penyat ka jong ubliken tenga wan chane sha smith tenga wan smith tenga shu ong bani dang tiap exam shu wan kai ken nga ong ngan wan kai ngan sa shu bani albani ngan leno na mar bakal jing mudur changa banga ngasnat bani kai tenga ong ba ngan continue ya ka phd ken
ka PhD tang ba ha ka to ka por pat ba ka de ka por COVID PA ta ka de ka por COVID te ka ne ka admission chong ka PhD pat ki klem pelat rekin ki klem pelat re tang klem yo ada ben apply tang banga pat nga sa nong hasmit PA te hasmit pat ngilong bet kum shi yen ken te nya te biken kon jang ta la pas kon jang ni la pas kum tama te ki bro ki wan chang sim da wai ken na yen te da wan sim da wai te ka long no kum tik tu ka jimut jim perkat chong ate ba ni mo ya ben pen le no e ka por to nya pli klinik no ngwe ta hasmit te nga stang dang klinik ngabaret ba mga sang klinik barik datang si kamrang ada dengan tangga klinik ngong tong gin sia pet mo sya en kan yalam lentai kan yang namar ba kacing bot chongali te banga kwa ibn hikai ngakwa beli PhD kan te dang la stang men pli klinik bat im kata ka cing iet kata ka cing wan ki bro shangala ne kacing shani jong ki nong smith ma habang ai kran ki nong smith kim dir ta ki nong smith ki di atat ki nong thandroid ki nong sialong ki shnong ki bashawa ma ki bashawa baro te long ki wan ba ki shani kan hanga Tengah yo ken bahas mit jongi le ki dentist long dang duna ba. Haka to ko por ba wan lenga te long pat dan hiriken ma. Menta te ka sarkar la bua po PhD ro la don dentist. Tengah sngo thu ba ki bro shani ki don kam ba ya ka jing sumar benit kin. Long kim di da ba kim kwa re ka jing sumar te. Ka debit tang ba kim pat tip re. Ba kat no ka jing koridor ka benit kin. Kishimut dur bet ba ni don lai pu art le te mo na lai no ko wiro sa lenga en mo tang ba menta pat nga sngu thu ba dangila ben eye awareness mo da tin pareng chu ong no dangila ben eye ka jing tip dangila ben batai ba ba bilia kata ka benit kalong ka bakong san ba bilia ka jing sumar benit kalong ka bakong san ki kloi ben wan shapo clinic long ayu e ken ya kata menta bangala shong la laisnya menta ngayu e ba da pi kloi ben dan ka to ka jing stu bat ki da pi kloi ben pen stu ya ki makiru ki kloi ba ben peding ya ka to ka jing sumar ken te na kata pat kadaw long apat lat dap shong klinik kumta ngaple pat hasmit lat dap hasmit kumta wan shisnyam dengan saple yang pat hanong rim ken sakawe te dap nanong rim pat ngan saple pat halat kor ken te kalat kor kadika last branch chong aken ta Semutan bah Dr. Dari nama na i balik si piklem mudur nak benta ka jing im ka jongpi lese ka benta ka ba ublei pat ulabu nak benta ka jongpi mo kala play kalat kalenti amtang ya pi ba pinlong brio kumni henry wat ya ki pat ba ikinong shong wat ki shnong ki marjan ba pin ai kata ka ketika diang ka ketika man jongpi ban ai kata ka jingyarap mo baki di panyo namar ko mapi ong mentan kadai ka jingbam tip ki brio ka jingbam sothu ki brio ya ka jingdan kam jong ka binyan ko mapi ong mo ba lesila dengi ya selok bat kini ki nong shong shnong bat e ki paj ba hi ngatari kin wan shakamat ki kloi ban shakamat lesi ban le kita ki regular check ups ki jong ki ban pet mo kala da ka don kanu ka jingthut Dr. Dari ni so thu ru Dr. Dari ba pilala ban yahat mo kita ki jing e ban ki jinat ki babun hap dengan ta ka jing yahat kalen jing yahat lenti ko jong pin dei kin dia ru Dr. Dari ngi kwa ban pai namar ba pilong iru kan thai mo ngi yo i ba ha ka ni ka perthai mo ki khamtam jong ni ka juk kan ki kin thai ki la nang ki na ko ikapor but kuman ji ong no ngi la shai nila long ki bro ki bla kham shai ko man yanu jor le se ki por min shwa mo di Henry ngidang yu i pat ru ba kidang don hi pat ki riu kan thai ki bdang set ye kita ki jing ang not ki jong la jong lani kita ki dreams kum bangin ong not ka tin long we mo ka ka jing so ko jong pi ko ma phim tak la long brio i mo ka jing so ko jong pi but ka le se ka kubwa le se na ka benta ki ni ki we pat ki bas mo thu ba ki don benta ha ka no ka ba ki sno khlan Henry kim la ban jam shakman to ka bening kong am nga sngo kumba nga sngo ngo pa ba yangi mo kan Ukraine betang is pangki ni ki khase jongi mentama ba ngi la kha ka ni ka rikasi te long banyak nu jor na bat ka we ka part of India mo bat ka we part of India ngi long privilege ngan ong na dakaktian ngilong ki badan bok ba ban khang ni mo ban khang ni na mar pi ngi ai burom ni ka kan thai hang ni mo ngam ong ba ki kan thai ki me kan du jing ki kan du jing mo tang ba long kum ka state hi ka Meghalaya long ngi ai burom te ka kan thai mo ka we pa de banga kwa ban ong ka long ba number 1 ka de ban stang shana la de mo ka de ka tu ka jinget ka tu ka jing
ka jing angnut hi na la jong ma haba phidon kata ka jing angnut haba phidon kata ka confidence haba phidon kata ka jinget hala dm ka jing e hala de bun sien ngi jam bete gitu ki jing e baro bangi kando ma ngim kanu ka kam ka bapitrai kanu ka jing ya dan tiru nya kando be ki jing e ma dapet long dapet ki brio na bar kim la ban itu ma kita ki jing e kum nu nya kando jing e itai kum ta ma tang bala ka jong ki jing e ngi don ben tang bangim dei ban ai lat pa kata ka jing e kan long makan tap no ka jing mo cepat khat jong ma ngim dei ban ai lat ya kata ka jing ka te ki dieng pengkyang bakin nang khang lat yangi ngi ban jam bet sakmat ken ma mentas ngi jing dak kendo jing e ru nang trai shi tom bet na shai finya kendo be ka jing sum sakawai pa deng akwa ban halol kan ka benta ya ka wat chang bangi de ki ken thai long mo ngim dei te ban perkhat than ba ka perthai kan isin e yangi long kam da long shute kom ta man ta mo na marwa ngi kom ki ken thai ru menta ngia le kom no banya le ya kat ban le ban lo equal ma te ka di ban dang chana la de te ngim dei ban isin e than le de ngi dei ban long bet ki ba slur ma ki ba slur shwan le jong ki ba e le de na ma badangi e le de ru em ngi nem le ra kanu ka kam ro ka ben susi la jong ben tho bria la jong ani ka ben ya kren no tang ya ka jing bam jing di ru ma habangi e la jong tingin pikir bahaya la jong ru ma sakawai pa de ngas ngo komba kalong yeng family ma ngam da kren chapang ka family long ngam kren tang ye kini ki keme ki pa ki men ki para ma kren bet ya kalong yeng hi kum ka wei ya ka ki para marjan pat ya ka society ru ken ma ka society ne long ngim dei te ban pet po than ki ken thai ma long ka taru ka de ka wei ngim dei ban pet po de na kalong yeng ru habangi tep ba ki khon jongi ki angnot mentali ka de ka perthai ki bala ki keme ki pa ki la ya kham nang ya na kham start mo ki long nga pet tang sing sakala jong dong la i thu ba ki la ya li hi kat bala ba ya ki khon ki ti ken pha ban let pule long ki pha ban ha ka por hen dai te ki dang tieng te mo ki dang tieng ban let tang ha de khar ru ki ong ni ya sal kum no long kum no ka kon te menta pa te long ka badang ye ka bi kas ngai ka por long ki la nang start te ki mi ki pa te ngi kum ki ken thai ru ne ni kum ki khon ru ngi de ban pen i ken ya kata ka nuksa ba ki brio ki la ban shania ken hangi ma long ngi de ban le kum ki ki kam ki ba ki brio hi ki la ban shania hangi te ngam ka long yeng ru ka long bakong san kum yang aru ong epi men mo maybe ka long kata ka jing kwa jonga ka long da kum wei hende ka jing duai jong ki mi ki pa ba jong imi thai jonga ilong da kum wei te na kata ka daw nga point no dentistry nga kham poi da ka kam hikai la poi hang ni menta te nga smoke ken kata ka bali ubli la bu benta yang hang ni te long kata ka wei mo ka jing duai lang na yeng na sem ka jing kersan na yeng na sem kata ka long ka bakong san ba mo na mar ba klem ka jing kersan na yeng na sem ngi long kum ki ka long ka ba ye ba ngi long kum bom don ki don ka jat te kalong dukok kan jing em ham tam kum kiru kan thai mo kalong ka badukok hado kata kan lada ngim yo ya kata ka jing kersan ka bapura kendiat ngini pai biang doktor dari lesi nomor papi ong papi mo pi ong ba pilong ita ikna ibala hab ban ya ling ba kita ki jing shitam hal yang ka beniat mo kum ita ikna andre pi poi long ban ita i doktor ru ban pe hi kan kan lain ki ai lesi doktor dari ki papila ban ya thu lesi yang hi kan ka por ye ki jingpang lesi ki ba kta ba ki benta jong ka ni ka sentur ka benyat kan bat le si ki jingbam ki pa kum ki brio mo ngi mentali kum si ong no ka ni ka fast food culture kala long ka ba ya step ha mo ka ba man ki kena man ki samla wat mangi ki belarang baru long ngi ban kum si ong no ban safe ya ka por mo ngi persang ban bam kat bayo kan ki le si kita ki benta ki ba phi la ban sam le si ngi ka ni ka por ke in ka balong very common ma ka balong ba salen sar ki bro ki don ba rakon ka de he ka cavity be ki ong da katien ka jing bam knyang ma katien ka sai tengai i ka ta ken baro na mar ba bilia ka long ka ya ki bun ki bro bam knyang ta ko ba ong pa fast food culture ma ki to ba rakon ki de tang carbohydrates but ka shini refined sugar ma an ngi de ki bro ki bun kam baro ma ngim don por ban ong ban ra toothbrush kat cha bangile ma marsan dia ba marsan brush kam da kumta te tang bala class ka to ka bam lai 4 minute ro hapo ka cavity jong paper ki jong pai kani ka cavity class dang ban he ma class dang ban he te kata ka wish ka baro ki kan like 90% of the population baki kan do ya kata ka ching ya te nga pat kum banga ong pai banga base clinic assessment tanga yu e buon ba ki bro ki yo e kata ka jing pang ki ong dak tien ka sai kala sam ka jing be na ma kata dak tien parang yu ong ya ka peridontitis ma
kade ka jinglong loose chong kanai ka do benit ni ka jinglong loose chong ka shieng ken ka ba long shumut dur mentamo ngish da poping shna yeng mo kidon kipaya mo shapo bat ka slap sajrong mo te menta ka benit ka bangyu am kade bitang kan ka slap sajrong bangyu a KN which is shapo kade kita ki roots ken bangi ong ma te kata kalasam kade ka bakta ka te ka foundation shapo ken te da la kata shapo sajrong da kalong babro ka noro da kalong itnat ka noro kan hap ken ma te kata kade sha ka we ka bangi e bun sin ki proshan nei ma kade ba ka jing bam kwe palat ma ka jing bam kwe ka jing bam raja long ka jing bam kum ta ma ka we pat ka jing kele ka bang ayo ba na ki bro kum no ngatai ro bam ngatai pat num yo pang re nga pat nga bam nga yo pang di da no kwe tengah shay ayaki kata ka long kum ka jing nu jorken da slap bro shi smith ro yo pang tang arngut langut em ki batalan mo kinum yo pang re bara khat ki bro tengim la ra kin penya nu jor mo ka jing yo pang ka jonga bat ka miat ka jonga ka miat ka jong phai ka lom ka jong mo kum no ka miat jong tu ngwing bro kala ben accept you kwe ka miat jong phai kum no kala ben accept you kwe ka ya phet mo tena kata ka daw ken kata long ka de ka ba ngayu e pha ka jing pang shanai bat ki kelung akwa ban kan kindet pang kelmieng kelung ma ki benet kelung ma kin ong no kelmieng ka benet mana ketien en te ka benet kelung em ka de ka benet ka bakong santam ki bro ki perkhat bet bani dang kelung tu ma kala mi he kan tahap hon ka de ka kelmieng yu bi la ha ita doktor ma kim tip pat re ba shapo jong ka tu kelmieng yu bi em ka don ka permanent tit kata kelmieng rang ba ken long chumut dur na phe ka long kum ka kme ka woman ka ba punyi kon kadon shapo te kondon shapo te dala bam knyang kalmieng na jrong la bam knyang atong kalmieng yobi dala bam knyang karbam karung bet em na karung bet na po te karung bet na jrong amon ong te kan rung bet shadu shapo ken te da pila yo lupa ya kalmieng yobi ka ba snow te kalmieng ka ban mi ro kan snow bi heiken ma kan snow bet na marba long kadi ka jing shishia ta da pemla ada ben sumar ki badan hajrong ki badan shapo ro ki yo bam bi ka to ka ju iken ki ipat ki jing bam le si ki bangi de ban kiar ngim de ban kum pi om tan kum ki kelung ma ki la don lupa kata ka binyat rang ba jong ki ka bala don lupa shapo ki ile si ki jing bam ki ba ngi de ban kiar ba nama kum pi om tan ukwai ru udon lala ka jong ka met lala ka jong ka rukom kta mo jong ukwai te kum kita ki bentale si pila ban batai ngi kendian ki kelung te ka we ka bakiti ban kiar long kade ka umdei ba ong ban kiar mo kadut te kem la ban kiar em tang baki kemi ki pang kwa ban ai ki kata ka jing tip mo bata ki kelung ki la di dut da miet li em ki yo thia bet kom tu klem shud penyan klem kom ta te ti dala yo thia ki kelung te kemi ka paru kwa shur em ban kerso ho ban ong ban khet ki ban pendik te ki la ban le kom nu ki la ban shim de i jan sala ken mo la ban shim de jan sala shu pedam no tang hai bloru seoi hoi tang ban shu penyat no ma ban lat no ka tu kadut ka di ka shini te ka don shini te tang shu penyat no ro kum to no la kala kham ya da ken ya ka jing bam knyang sa ka we pa te ki kemi ki pa kim ju de ra ban long ban ye shani thana ka fast food te ai be ki khulung ken bam so ai be ki khulung ken bam long kum ta ma khulung ken bam ki ki ka jor batei ki jing bam ki batei ken namar ba ki khulung te ken pan bet mo ya ka ta te mo dang khulung te ken pan bet te tang be ki kemi ki pa ki di ban long strict ken strict da shubu kidi ban ai ki jing long day ban ai kita ki rniang mo bi ki ong tin chanai te ai no de ki so ai no de ki en ki bom dak ta than de ki cabinet ma an ka we ka bingila ban ya dai cabinet ka long bai bangin brut arsen chis ngai brushing twice a day ken kata mo ka le bit bot ya ki hot ya ki ba he ro ba ya ki barit ro ken di sultanat bah Dr. Dari namar kendiat mo ngila yo ban sengap ita ijing ya lenti ijong pibat kalong ka ika ba so sarong bangin yo ipat ba naga jing ka ba pila hap ban ya ki babun kum kita mo pila la ban long brio kum ni pila la ban penmi kita kilai teli ki clinics mo but le se ka ba sauru nginang yo ino shen hi ka ban sami te sha bangin penwai ka ni ka program jingi Dr. Dari ka kubor ka ba pi ko ban ai shi ki pat ba
mo but le siki ki ba ko mapi om mentan mo la ngitip ya ka jing koridor jong ka benyat kat nu ngi don kam ya ka benyat ka jungi mo ti le si ki babun kin nang wan shakmat ban le ik ta ki regular check ups ki jong ki le si la da kim dan makana ka ta ka jing thot ru ken ka ku bor kulum ka jong phi na ka benta ki pai ba ki ba pe yang ka ni ka por kebening kong ngakwa ban ong ba kumbala ikren menya mo la haga jing em jong ngin Jingiakynduh bete shibun ki jing shibun ki confusion shibun ki jing mo chim perkan tambanding kong MIT shabet tang ha ublay namar ba ka jing tip ko jong ublay ngi kalong khamba ban ngi ba mangi mo ngim tip hi tang shisngi ru ban ja ayu hnrei ublay ukam tip khamba kata hi ka wei ka ba ar pate ngakwa ban ai kalong nam ta ka baniat mo pipila kli ngash pang kata te ka wei kalong ba kebening kong kalong kam ya pelat chua ya ka jing bam kutia mutia teh kami kelat chua ka jing bam kutia mutia te ukwai rumo kumbo ong kiri hendai men chua ba da bam kuwe te kamlat te ka jing pang benin ho ka jing ong jong kiru temen long kam dire te ka babakla ka kamlat ka jing pang benit nama bakadon ka calcium potassium tang ba da kalat da ka yadi hawe ro kalat no pat na weekend mo kan ya datang ya ka ba jrong ya ka ba po pat ka kerwalut ken te da ka kerwa ya ka ba po da kam bahare ka sieng da kam bahare ki telong jong pei po te mut ka benit ro kanem nia herikin saka we pat ka long ka check up hi ka ba RCN shis nem ka long ya ba ro hi kelung ne kirang ba ne mo ka long ka ba kodor shibon nama ba kano ka jing pang ru habangi yo ha ipol bedang rit kadang jam hot kadang jam du kan da kila da he long da kala he pade tu ka tliu kala asang ban pang ka bniat pan ka jing sumaru kala jrong mo ka jing pang ru kala wan mo te ka long kum taken ka eno ka jing pang ru haba piyo hi pol bedang rit kidang yo ben ban banyada mo te ya ka bniat pade ke bon hate ki bru ki ba perkhat be ba angan shim da wai tang hadu da pang ngila asngo thu te bakla don ka cavity la asngo thu ba don thlau la wit mo da di peja la asngo thu ba ani la kasam don ka jing thun tang ba ki long ki kam ken sting ta tang ba kwa ban kin tu kenya kata ba da fi ken sting kum ta te long ka por ro kan waste mo ya phai ka por ban wan clinic ro kan waste te yangi kum ki doctor ro amde ka jing sumar ma ba sup mo te long ya kano ki la behibab kata kacing ong prevention is better than cure kan kubleshi bun Dr. Dari kam tam kata ko khubor ka don kam mentan mo namar bun sin ko mapi ong ni up te ba ka jingpang kan yo yang ni hadu ba dala poi uput ba man sumaru kala long ka ba kan ba le sin na itu i jingpang iba mulu mala mangila shi ka thau sa ki be pat ki jingpang ho te kubleshi bun Dr. Dari nam ta itu khubor ibdon kam but kam tam na liang ka titi ke meklayang kwa banai kuble ka por ka jong phi but ni ket pocket riang ba pinang kiu shu ka jing im ka jong phi mo kam tam ha ka ban ai but sam ya kata ka jing trai ka jong phi na ka ben ta ki pai ba ti kubleshi bun sa shi sen ka por ka jong phi kong Dari kubleshi bun ye phi ru kum jo te palok kum tu ngi osngo ya ka jing yai lenti jong i Dr. Dari hot ila haban yai ling ba ki jing ki babun ba le si ila haban yai ling ba kata ka thong ka ba iklembu na ka benta ka jing im ka jong i henrei kum ba ila ong mene ba ka benta le si ka ba ublei ula bu na ka benta ka jing im ka jong i ka kham klau ba ni ka ka ba ila mundur ba kum ba ila ai kata ka kro mentan mo ba ngim dei ban up hadu ba kan da ban kata ka jing shitom yang i henrei ngi di ban shim ya kita kisin jam banda ya kita ka jing shitam makan nang yo shu ban kta yangi haki rukom ki bamde te palok ngin sei shem yang bat pi ha koi pat ka por kublei pi paro